Jas ko pahabiyang ipi kani ka por. Siya kani ka benta ka paar jong ka chingikai. Don ka dujok bom jukot. Ngilay Ukraine hai ka benta ka jubab ka badengkong. Kalong ka dujok ka don. Bat kalong bom jukot. Ngilay Ukraine ka tu ka ni hai ka testament ka barim. Na ka kitab chingkain. Ka lenong ka bakan riu. Kan kot art bukan dai du lai busan ilai puli ya ka na da kitab sam art puwei kan dai ila poiru sya ka ba art korin kala nong bakat ari wei du sao jingi tu pau upol ya ka peneng ka balai ka paradise bat menta bat ngila yo iru ya gay ka jingkren ha kitab yo isaya kat sao le nong kan dai du kat san Bada ka kitab yung Ezekiel arbu pralenong kat way do kat kendai. Kabalay kren hagani ka por syapang baga dujok kadan bala penkre ya kanam tau setan bagi nongbud jamu. Ini yung menta don ka dujok bom jukot. Ini kren syapang ka bakut jong kita kisgi. Ujisu kren syapang bakut jong gesgi. Udenial kren syapang bakut jong gesgi. Kidon kijing snutu ki babakla. Haga ba ki briu ki ong baga pertay kamuai. Wat na mga ka pertay kanuai. Hendre ujisu idala de ong haga ba waino ka pertay kabamut ka pertay kanuai. Kiege ki badon haga ni ka pertay kindu kindamno. Bahkan poisya ke bakut hai ka bau blai un hab ban shim jing kain ban bishar bahkan don tang atli ka bakut ka bom jukut ka beneng ban ka dujong ini pait no Daniel ka lenong ka bakat ar ka rekod ka baning kong adu hadu sa yoi kat ar Daniel kat ar ka lenong ka rekod baning kong du sa gong kumni Tia kada ka por un yengu Michael. Utaw ramba bakraw uba yeng na ka benta ki kun ki priu jomi. Bat kan nong ka por ka ba jinjar. Kat kata om shom la don na du ba la long ka jat pen riu hadu kata ka por. Bat ha kata ka por on pen im ki priu jomi. Ya kat ki ba on shem ba la to ha kata ka kita. Kot baar But bon na kita ki biyoti aga domet ka kendo kin kendit ki way sa ka jingim bom jingkot but ki way pat sa ka jingle ran but ka jingja puram bom jingkot kat mau bang ni ka crunch pang ka jingim bom jingkot but ka jingja puram bom jingkot om dit nang sipor arpor Henry kalong bom jingkot kot balai Bagi kita ki start kin ting shine kum ka ting shine ka sai peneng. Bagi kita ki pen kala bon syakahok kum ki klor junam la junam. Besar. Henry me ko Daniel tetap ia ki tin batu pendai la hai ke kita. Hadu ka por jong ka bakut ken. Kadon ka tin bakut ken. Bon kin long ki ban pet shane shatai bat ka jingtip kan roy. Daniel Ukren syapang ka por ka bakut kan sepoy. Ini aja kemat ang ni. Ujisu Ukren ha ka farshi kat kum ka gospel jo Matius kalenong ka bakat lai. Ha ka ni kalenong bakat lai sibun ki farshi ki ba ujisu Ukren. But katu ka ni ngan puliya ka ni ka por. Now Matius kalai lenong kat kot ba arpo sao hadu lai po ong kumni ya ka wait bat ka farshi ula bu akmat jungki uda on tarai ka hima ki beneng kumu priu ula bet yo sembai babha hagaling ka jabu tia ba kidang yo tia ki priu ki la wanu ba shuni yo ba ula bet ki nyut apdengu kau tiu la late wano Henry men bau la spe utau kau, bat bau la seino, men katai ki la pau kita ki nyudru. Tia ba ki la wan ki shakri jo tau trying ki la ong ho. Ko kan ran,
mem syom la bet usembay babha hagalengkan chome nang noti kala yo kinyut uteu la yatu haki ubreu bashun ula le yakata ki shakri te kila kaliya u memonte bangin le tiu no yaki teu la em bayo aba pi tiu no ikinyut pirat lembat ki yo kauru I baparo ar kinyami lem hadu ka ayomon tega taga ayom ka jingot ngan ong hakita gibon to lum shuai kinyut to te songru iki ya kaban tang iki henry yo go pin lum hakatier jonga nanta kad khot balai pon riu ka jimbatai ka farshi Tungin puli tang na kadukot balay po nyo shekman. Kong kumni. Uteu la yatu ba ula ong hau. Utang ba bet yo sembay ba baha. Ulang kunu priu. Kita kaleng karu kalalong ko pertay. Kita ki sembay ba baharu kilong ki kun ke hima. Henry kita ki nyut kilong ki kun utaw paman. Tao nong syun ubala bedru yaki ulang saitan. Kita kayom ot kalong ka ba wino ka pertay. Kita ki mo otru kilong ki angel. Namar kita kumbala ya lumya kita ki nyut bat bala tangi ki hagading. Kumta ken kalong haga ba wino kani ka pertay. Ukunu priun pano iki angel jongu bat kin ya lumna ka hima jongu yaki ege paro ki ba pentut. Bat ye kita ki balik paman. Bat kin bread ye ki ka lower ding. Hanta ken on long kabalinyar bar kum tat benihan. Anda kum ta ki ba hop kin ye ting shine no kum kesngi. Haga ima ukpa joki uba don ki skor ban snow. To on snow. Hani niyo ye ka fatshi ka bau Jesu kren sipang ki nyut baru kau. Siapang ke jimot, siapang ke kamu setan, bagi kamu jauh kun jauh belai Jesus Christ. Siapang kata ke jimpen ye klat no yo nyut baru kau, unyut dan tang no agading bat yo kau berkrens pau kun jong ke hima, dan iki kun jong ke hima siaga buram ka jauh belai. Haga dekat besar pun nyo, Jesus Christ biang ke farsi siapang ke jar, wang kumni. Pat ke hima ki beneng galong kun gajar ya kabala bread aga turiao bat kabala ya lumna ki jat paro ya kaba onda ladap ki ring sharingkau tiba kala shong kala ya lum ya ki babaha ha ki jingdiam ya ki besniu te la bread no kumta kan long ha kaba why no ka pertai ki angel kin ya mino Batkin penyeklat no iki baman na pdeng ki bahang. Batkin bread iki ka lawading. Handa ken on long ka balanyar bat kum dai penya. Jesus kren ya ka jingbaman bat ya kita ki breu ki bahak ki banget yau Jesus Christ. Kidan shibon ke jing shishana ka ting ka do blay ya ka ba Nan puli mentano Matthias ki e kita ki breu pa paman. But ki e kita ki breu ki bahak. How ju Matthias arpo saule arpo san le nong kat kot ka besau puwe ka ong kumni. Onda kum taun ong ha kitaru syakadiam. To kilit no na nga piki balatim syakading bom jukot. Ya ka balabul payo setan bagi angel jamu. Balay le tim yaki. Balay balapano iki sinujo. Day bo play ula kala ni ula tau lupa yaki bagi le sinujo. Day bo play ula tau bomman lupa yaki bagi le sinujo. Day kumta. Jesu batay hani yikay ka jinglong joki. Kaway Jesu ang utabangay on pen baptist on penim ubangay ula rem lupa. Iyo iya kata ke jing bangay jo priu kala pen long lupa yo ke jing rem hawi. Nantang ni
uji suang nata kila kali kumno balai kai wajia Matius arbo san sau po arwang namar jisuang namar ngalatian tebim syom la ai hanga ban bam ngala sliang tebim syom la ai di yanga ngala long nong wei tebim syom la khat lem yanga balaleng koi tebim syom la pen kop jan yanga babang bada bendiru tebim syom la wan sumar yanga Onda kumta kiru kile tu au kinong ko try menoba ngila yo iba mela tengan la neba mela sliang la ne nong wei la ne balengkoi la ne bapang la ne agabendi bat ngim shom la shakriya me dak jingkali baheba kini kila kali Anda jisuang anda kumta unia tu aki unong chisang ong api ha kaba pim shom lele ya ka ha wena kini kibaretam pim shom lele kenyanga kini kinle noti shike shitam bam chukot Henry ki bahok shike jingem bam chukot kadon ke di shitam bam chukot ba kadon ke jingem ka bam chukot omdei tangkat tu kani Dan Gibril dah gila mat ke jing shitam yong bahar bayap bani ke bayam ngong yu pi wat nam yam na mahar hadin jo ke jing yap kan wan ke jing bishar balada pi yap ha ka jing man on bread ke pi shaka du job ka bam ju got ke jing jar kan ang crow shushu na kren na ka bentang kitu ki ba struggle ke jing yam jo pi badong sup ka bayap bani ke bayam when no i de ke jing wat Haka kertai mu Jesu mensem ke jing penyap yala day onama ban ktaya pi bat pin im na ke bentau Chris bat ke pin yo ke jingem ke babam jukot ke jing batau Jesu ne kalong bau priu ba kentai priu bam kongu priu bam le ya ke hukum ke dau Jesu Chris priu bam ngai kita kin le ke jing shitam ke babam jukot mnei tang sipor Ndi tang si kalimat dan gibong hato play ke cingi ula ban ben si tom yo priu chiu nam ula namar ka bible yo tu bo play ule yaisha ula ayelo kun ule kumbam patiao ye ke bo priu ule ukwai u bom kalabamut habo ule kentai de ka man la di ka ta kam sa shu how play ubahak Henry ka sa no ha ka pop Habala bishar le shem baulang ubam kud ulang paman komta la penremno ya uhi da kapot bagi jingle jongu. What yours aim Belshazzar haga Babylon haga ti kalawan ban tho haga taga kendro many tekel uparsen habala batai ya kataga jing tho do Daniel But la ong hat la tau ya me but la shamba me tuna hagatai ka mi u Belshazzar u la yapno ka wayna ka daw bo la le pop bo la le ben ya ka hok ka joblay u la penan kam ya ki kiu ba kentang jong ka tabernacle ka bala shimno na Jerusalem kum ka jingdi wan bat ka jingle ben blay bat ka ta ka dei ka pop ka jong Belshazzar but ula yap no hi hagata ka meet. Ngini appointment ta ka jinkali ka baar. Mano ban late shedu jok. Ka jinkali very simple. Mano ban late shedu jok. Hato baro ki brew kin late shedu jok. Hato play ula tau lu pai o brew ban late shedu jok. Hato tamu setan un late shedu jok. Nila puli ke bo Jesu amo Matthias arbo sanle non kat sau puai. Wang kile no na bat u setan bat angel chomu yang la pen kreg de jok nam ta chomvi. Kani kadai kaktin balayatu nam ta ni shembian haga Bible haga kitab jing pen pau ka lenong ka ba khat sao bat ka de kont ka ba kandai Kwa ban puli ka Bible khnang ba ka jinga jo pi ka nam shong ha ka jing kren jo priu Henry kan shong ha ka tin jo blai jing ben bao khat sao le non khat ba khandai gong bao angelu ba lai u la but yaki u da ong
Deka tin macam lalau no ru mane dem yo dom ra klau ba deka tur jomu baru pedang ye kata kadak alor ke shalang mat jomu lane alor ke ti jomu utaru undi na ka wanja jimbitar le ublay ya ka bala krek klem da pen kle ha kata ka kuri ka jingot shla jomu ba on pen kor dit yo u da ka ding ba dau kendok hakmat kita ki angel bekut ba hakmat utau kon lang bra kot bakat wei ti ka dem kata ka jing pen kor dit ye ki kan kiu no sha ki pom ju kot but kim yo ye ka ba shom tat men si but men mi kim yo men dem yo dom ra klau but ye ka dur jomu but jar bo piang ye ka ta ka dak ka gerteng jomu hani la yo tu kot ka ba khatar ba khat lai gong hami don ka ni ya sha jom kita ke lu khot kita ki bersumari ko komu play ba ka jingai u jisu kot ba khat lai but kalau yo snow ye ke tin na beneng ka ba ong to talk so kita ke nong yap ki ba yap how try na do menta shisha ong men sim bakin yo shong tat no na ka jing try me not jonki na ba kita ki jingle jonki ki ya bot rengkat bat ki mano ban le charu jok kita ki ba pdiang ye ka sharp jom rat cloud bat ye ka kerteng jom u ya ka bon shon ha ka ti ka man bar ka shalang mat jonki kita ki ba lenno ye ka jinglong play u Jesus Christ kita ki ba kentai yau Jisu ba ula wan ban pen im ye ki henry ki la kentai ki la kren ben ba ki la nyu ben yau Jisu kono play kita kin lay shadow job haga kitam jing pen pao ka lenong ka ba arpo ka kitam jing pen pao no arpo ka kot ban kong hadu shipao kiniru ki ban lay shadow job batru niyo ihani tongan puli bat ngala yo iyo angel ba one year na beneng ubadan utau shabi kata ka liulong ba kantrai baru kanjri ba kraw ka ti jomu baula kamyo to yak jakor yo to sing batamen ubalong ksud baru setan baula komyo usia jasnam baula bread usia kata ka liulong ba kantrai baula sadyaka baula shonshap yaka lord jamu kenang mo nom yo shukor shu yaki kenja benriu tak andala pendep ye kata ka sia jasnam tia din kata ken kadeban palat no yo usipor bagalo i yaki kat but don't give a shong a lord joki but la ai ke jing bishara ki bagalo yo i yaki men sim jo kita ki bala kraikli na ka benta ka jing playo jisu but na ka benta ka ktinu blay but jar kibom shom la ya manetem yo dom bra klau lemne ka durjomu but kim shom la pdang ye ka dak alor ka shalang mat jonki but alor ka kti jonki te kila im bagila sen shalem baru Chris shi hajasnam kan don ka jing pen shitom but ka jing pen yap ben ye kita kibom tre ban pdang ka sharp jong umra klau na tau ong bian korbesan henry kita kibasa na kita kiba yap kim shom la impat tak rendala pendep hagata ka shia jasnam kani galong ka jimi pat ka baning kong uba sok pat uba khud long utaw ba don ka benta haga jimi pat ka baning kong halor kini ka ta ka jingyap ka ba ar kam don bor shu henry kin long ki lindo jo play but jo Chris but kin sen shalem but u shi hajasnam kani ka day kajing wanu Jisu physically da ka met ban sen shara ka pertai but kunta kin ya sen shalem baru Chris hashwa ba kin rung shaka Jerusalem matamai ka badang matamai ban sen shar but kani ka day kajing juba mano ban lay shilu jo nanta shishu niyo i haga kitab jing ben pau arpuwe le nong ka rekod ka ba nyau bat ka ba pra kong kumni uta ubachok unyo yeki eke baro bat ngan long blay jomu bat ma ude long kun jonga
Henry kita kiba shifting, but ki bonnet, but ye kiba easily, but ye kiba penya, but ye kiba correct, but ye kiba aiksun, but ye kiba manipulate how, but ye kita paro kiba lamler, ka benta jungki, ka long ha ka ka pung, ye ka thang de ka ding, but dau kendok ka ba long ka ta, ka jingyap, ka ba ar. Kadai manu ban lay shadu jok. Kadon ha ka team jo play ka ba shai ba. Nanta ka kot ka ba ar po ar pat. Ka ju ka nong ar po way ka kot ba ar po ar ka ong kum ni. But ye ka temple ngam shom la yo iya ka. Na mau drive o play with an board baro. Bau tau kun lang brot kilong ka temple jongka. Ar padu ar po nyau ka ong. Bagata ka nong ba, kam dan kam ye kaski, lam ne yo pnai ban pensyaya ka. Namar ka pura mo play ka pensyaya ka. Baga jin syai jong ka long kono lang brat. Bagita ki kanja ban riu, kini ya ka ta ka jin syai jong ka. Baga skim ka kendau ki walam ya ka puram jong ki shaka. Bat ye kita ki kerdop jong ka, onom kang setia mensi, namar ka mit ka nom long hanta. Bat kena malam ya ke buram, bat ike jimpan dan buram, jom kita ki kenja beriu syaka. Bat da lele ikanom yo lepsut syaka, ke ike iru ke bamkut, lene utau bale ike jingi jeli, bat ke jing lam ler, en rei tam kita ken, ki bala to agadaga kita ke jingiem jong tau kon lang berat. Laya tuang ni sepang ke peneng, bahagata ke jaka, nom kang ye ke kerdop ke jin syai kam don kam shu, but don ski don mi, the lele ka pop ka nom la ban rung hanta. Ngiyo yang ni katu kat ni shushu naga shiti ngalai ban pule naga gospel jo Yohanes ke nong ba khatsan. Hani manu ban le shadu jok. Ban pen shishai ni ke jinkali. Namar ki don ki jing snow tu hala ki rukam ki bala ban snow tu en rei ai ba ka tinu play kan pen shai yangi kongan ni tongan puli na gospel Yohanes kat salen nong de kat ka basawon to yaine anga bat mga pi kumbaga nat kamla ban say sok na lalehi lemda ka yaine au ding sawan kumta mapiru lemda pi yaine anga ang Jesu kot besan mga ngalong ding sawan mapigit na tao yaine anga bat mga hau utaw say so shibun na baklem mga pimla le ru em nanta haga kot kaba nyogam lada pi yaine anga bat iktil jonga ki yaine api yaga ege ruba pi man pin pan tikan long ya pi kot bapra haga nila pendan buram ya ukpa jonga ba pi seso shibun komta pi long kisen ran jonga nanta shushu ngiyo iyang ni hadu ka dukot ka babut ngiyo i kong kumni kot benriu makwa ba pin snow to ba la daw nong na ru yaine anga la ju bret no e u shabar kum kat nat kabala yap staino ti ki alum yaki bat ki bret hading bat la tang yaki ka chimbom yaine haka chinge how Jesus Christ kamen sim ka ba fighting ka jinjit ya ka ban kentat yo Jesus ka jinjit ban lepa daladi yaladi bangkan taji ke cimpenium kalong kumut nat ubala yap staino ya ubah bala thangno la khetno ya ula ngorno bala thang ya gading kaba kran shapang ka dujok ding shushung in yo i hani ka team jo play kaya tu hagani ka dukat hakaban ningkong u Yohanes kalanong ka basan shitiba ningkong u Yohanes kalanong ka basan bat kadakot ka banriu hadu katar ka ong kumni
Uni ulong utaw la wan daw ka Bakas na mo Jesus Christ ken. Tang agata ka Henry agata ka bagadagas na. But they utaw men simo bapla na ba utaw men simo lang ka jisisya. Na ba kilong lai ki ba pla umen sim bagata ka bagatagas nam baginilai ki yakut lang hagaway. Ladang ipiang ikajing planjo ki priu katagajing planjo blay kalong kabakraw. Na bagatay kajing planjo blay kalong kani bao la plaja pangu kon jangu. Kung no blay pla. Habala pen baptis yo Jisu hagawa Jordan. Mensimbo ko la here. Bao blay pa wong ne kon be bagas ngo bae. How long jing pen kaladur hantala ni weni jambaru Moses. Bala pen kaladur yo Jisu. Bagatino blay ke kren. Une kon be it. Ubangas ngau bae. La pla da ublay pa. Ba konta yem la shu banong ba umde kun jo blay. Yem la banong ba day ublay jonkin away. Yem la banong ba Jisu la ban kid ye ga pop jungi. Ka ta ka long ka way back ka jing snow to. Let's see ka banong ka jing kanno ye ban snow to e ka jing shisha jonga ktinu blay. Henry Jisu de kun jo blay ka de kot ka ba shipo. Utaw ba ngay autaw kun ublay udon ka ta ka jing pla la di hi. Utaw ba ngay yo blay upenlong yo ubalam ler. Na ba shom la ngay hagata ka jing pla ka ba ublay ula pla shapang utaw kun jo mu. Pila ba nong balay ba Jisu playa la tibo de kunublay. Jisu katkum ka hukum la yato baat ba laimut kisaki at ben scam. But Jisu la wan saki do blay pa. La saki do Elijah Moses. La saki na ginong yatulpa balagasam. La saki na ka hukum haga kitab jo ka hukum santali ki kitab haga Pentateuch. But bro kini ki pensisha bau Jisu de kunublay. Konta yim de ban agatin ban ngat yo Jisu. Na maru tau ban ngat yo Jisu ka jingyam ha ui kawan. Kam de stia bau blay ula jit lupa. Henry ka de u ayangi ban jit ban ngat lane ban nom ngat ban priang lane ban kentai. Singap haga de kot bakat way ka ong bian ben kong yo ne san kat way. Tiga ni galong kataga jing plabo blay la ayangi ya ka chingim bom chukot. Blay la ayangi ka chingim bom chukot. Baka ni ka chingim galong hau kun jamu. Utaw badan utaw kun udan ka chingim. Te utaw ubam dan ukun blay dan kataga chingim. Kabut lada pi priang yo Jisu kun blay undan. Lada pi kantai danu kono blay. Lada pi danu kono blay. Ka jingim ka dana pi. Lada pi kanta yo Jisu. Ka jingim kan wan. Baga tagade ka jingim jong ka dujok. Pila ban yo iyang ni. Ye ka jingto na ka ktim jo blay. Shibon ki bangi don kam ban snowto. Ngan yalam ya pi ban pulis na shiti shiki Hebrew. Kalenong ka ba shipaw. Kalikot ka ba arpon reo. Ka ongkum ni. Naman ladang ilepop dala kam money. Ondang ilayo priang ye ka jing tip ye ka jing shisha. Kam sa shu ka jing kinya na mar kipop. Henry ka jing kamilan tiba iting ye ka jing bishar ba ka jing klang ka ding. Kaban sa bando ye kita ginong le persya. Ubriw bala iben ye ko kum Moses. Uyap no kalam ka jing snayda ka ktin armut na laimut ka saki. Kajing penshitam bakam jurkat no pitarai kan de yo tawla yu abo kikijat yo konu blay bat bala nyau bom ko ye kasnam ka jutang daga bala pen ko yo bat bala leben yo ben same ka jing ai dan dak jing kalian nei namar itu yo tawla ong kajing pen hirpot kalong ka jonga ngan lekaliang mga patru Utrayon bishar yalaw pailang kalong kabiting yakaban ha bagaktiw blay ubayem kani kalong
Kaji shishana kaktino play. Manu bat late shedujok. Ladangi kentat ye kachimpan mu Jisu. Daga months go by. Automatically kajing penrem kadwan. Ladangi pediang yo Jisu. Kadujok kamday na kabanta jong pi. Kendiat alor jong gani. Ngakan tu ye kitu kibala paidin bar one pai. Kiba don ke jing snow tu da kumai pat sepang Jisu baru nong padim ko pertai wan ban pediang kadai nam ta jong pi bat kata kadai ka jing kular ngin sap petang ye kadai ka jing kai sya ka patri ka jing kai ka balai lene ka benda ka balai hang bi dai bat kani ka jing kali lene kani ka topik ka bangi ong ye ka don ka du job bom jiu kot plain ka ko ya pi ke jaka ju pi kam dei ka tu chong wala se pi pang pi shitom ke jaka ma pi don pi la klot pi la swai pi la phai din le se se dan la khom la te pi don na ke jing ti jing bam jing klem jing auria ha ke jing long ba bom man pi ai suit pi manut lay tau le ne pi le ka sang si para shran para kan thai le ne pi don ke pop pi don ke jing bom man ha ke jing em ba te la khom na du ke jing mo ti ber khan ka min se ba ka met pi don na ke ba kom ga ni Beriang yang Jisu on ma bagi pop jopi.